Welcome back to my channel Storyteller London. Nangai bawai YouTubers ukwa bantep. Kumnu batkatnu ka YouTube ka siu bisa na banta ki YouTubers. Ka YouTube ka siu bisa na banta ki YouTubers halor kini ke nore banengkong ka dei nam ta ki ads ka ba ka dei ki views ka ba like ka dei nam ta ki impression ka ba saw ka dei na ka banta ki subscriber change. Menda syukan lada ka wei ka video jong pi ka kiu ka view spoja habdeng advertise ki. Klempep kata ka videos kan shondor $10 hadu $10 stem. Henry lada ka spoja view kan simpor hadu $10 la nilai tayo ka jing shondor jong ka tu ka videos kan long tang kumbasan hadu $10. Ki ads ki advertise ya ka baka YouTube ka ai ha videos jong pi hashwaban stang ka videos lani habakut ka videos lani habdem ka videos badla da kini ki ads pinjo ya ki ads po Nepal, Bangladesh, Thailand, Pakistan, India bat kumta terter kamut kandor karet Henry la pio ki ads kum na po Amerika na po England bat kumta terter kapisa ka syong kamhe ki impression ba impression kamot ki like but ki comments kamot ki positive comments ki badai haka English but kim ju khain ya ki comments ki badai haka ktien khasi kargum ganjing khain jong YouTube hapo India man ka live potrik kadi ka singikut banai man ka kharwai trik jong banai ka YouTube ka send ka transfer ya ka pisa napo ka analytics jong ka YouTube siya po AdSense man ka arpoi trik lada ka jingyo jopi kala long $10 la nitam kan transfer hapo ka bank account jopi bad lada hapo ka AdSense jopi kam padap ya ka $10 kim pat transfer ki hap extend hawi benai na ka bantan transfer hapo ka bank account jopi ndala transfer ka arpoi trik pin up hadin arbat laisgi ka bisa kala rung hapo ka account jopi nangech bakani ka jumbatai jonga kabalangkot kan yarap ifi pala pidon ganu lagi jumbom syah kwa balio jig syah so haban ai ka comments hapo ba ngangan sa juba bifi kublish pun ngin sa ipat hakoi video